Namta jong phi khynnah skul kiba dang shu pass ïa ka klas 10 mynta u snem. Bad namta jong phi kmie kpa ruh kiba don ïa ki khun kiba dang shu dep lane kiba dang shu pass ïa ka klas 10 mynta u snem. Na ka liang ka skul Little Star kaba don hapoh Nongbah Bynther, Eastern West Khasi Hills District, ka pyntip ba ka la plie ïa ka admission namta klas 11 Art ryngkat ka hostel ïa ki khynnah kynthei bad shynrang bad kumjuh. Ka Little Star ka dei ruh ka skul kaba don ïa ka Sport Academy kaba kynthup ïa ka football, basketball, badminton, athletic bad kiwei kiwei. Ka don bad pyndonkam ruh ïa ka digital classroom ryngkat ki nonghikai kiba tbit ha ki subject bapher bapher kiba kynthup ïa ka English, Education, Political Science, Economic, History bad Physical Education. Namta jingtip ba kham bniah bad ki form phi lah ban wan sha office jong ka skul, kata hapoh skul Little Star English Medium School kaba don hapoh Nongbah Bynther, Eastern West Khasi Hills District. Te kane ka long ka jingpyntip na u president jong katei ka skul, kata u B Marbaniang. Bad sa share ruh ïa kane ka khubor na ka bynta kito ki khynnah kiba thmu ban wad skul, ki lah ban leit ban ïakynduh ïa u principal jong katei ka skul na ka bynta ki jingtip kiba kham bniah. Bad khamtam halor ka admission namta klas 11 Art.